11th of September. Kuble yafi baro. Te nginang bateng ka jingduai bau jisila hikai ngi. Kanlong ka monjo me te singap na ka gospel kat kumulukas kalanong ar po ar de kod sao po ar. Ngi kawi ka jingduai jongo jisu. Singap uduai kumno. Nang tau la late no na ki kumba shi pada mau baru la duai daga badem khosyo kopa lada memon to shimno ya kanega kuri nanga panban am kumba nga mon manga dre kumba me mon mame sap kan mau ne uju jisu bala hikai ngi kumno banduai ban manta fisngap ke ba ula hikai ngi ula duai ru Hangne aga jingdua jungu fitip ka kuri kadega jingsha shitam jungu but uang upet amde ya ka kuri amde ka jingsha shitam bale ka wan ka jingsha shitam upet ya ka mon jungu pa uang singam ka focus jang ka jingdua jungu amde ya ka kuri jingsha shitam te udan bai tangba uang amde am kumba nga mon manga dre kumba me mon mome te Ngin pairusha ka shiti baning kong jong Yohanes kalanong kabasan takot kasaw Yohanes uhikai ngi kumne ngi don kanega jings ngush ngain hauble balada ngi pan iye kat kong ka mon jongu on shashkor ngi pet Yohanes ula don hajanu jisu abaula hikai ki kanega jingduai ko pa jungi but Bara shijingim jungu ula duai kumbau jisula hikai yengi. Bar hakanega shiti udang hikai yengi ru. Kanega weka jingshisha bawang lada ngi pan iye kat kum ka mon jungu un shashkor yengi. Bar haki kam jungi apostol kalanang ar po ar bakot kat saw. Ngi kawika jing kaktinublay kaba yarab yengiru ban suntu kane kajuga jihikai bau jisula aingi ar po ar katsaw ula ong uble jungi kpatamen jungi ula jed yefi ban tip yaka mon jungu ban yui yaw shakri bohok jungu bat ban yosngo yaka sur jungu hi uble ula jed yanga yefi nabada kine laitli ki kam sngap ban tip ya ka mon jung ble ban yui ya ka shakri ba hok jung de jisu bat ban yosngo ya ka sur jung hi ko himen ko para bayit habangi duai gane ga jing duai ko pa jungi khamtam gane ga kanwan ka mon jung me da ni kan mau ya kine ki bor khoit but kadega kamram jungi man ga singi sngap ban sngap ya ka sur jungu ban sngap ya ka sur jungu te nganai homework pide ban pule hi nganam pule manta ka kitab Isaya klanong san po de khot basaw ngashi pule tang khandiat upan kandit ya ka skor junga ban sngap kum kito kiba sha hikai man ka step o kersi nga or upan kandit ya ka skor junga te agine ke sing jonga lockdown ngidang don por mo ban shashkor ke sur jongu ble banang tong insa sotu komon jongu ble pa on karkhu kadai fi agar teng pa barukon baruman sembo khoi